Nakajingalang kabala long hapadeng ka committee kabala tau da katana tourism ka sarkar jilla bat ki noilam ka all Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association AKMTTA nalor ki sengi bakarshanya ka naki district baper kata ka all Shillong Tourist Taxi Drivers United Organization ka Hinyo Trap Tourist Taxi Association ka Meghalaya Tourist Transporter Association bat ka Khasi Hills Tourist Taxi Association lala ban sotu banagi Hinyo tligi jing ai jing bud jongki nong nya kali kamai tourist shaka committee kabakam kong sanhi kadai halor ka reciprocal transport agreement RTA kabala donru ka jing penshai naki noilam ka sunjok halor ka ni Henry habai dai pat bat ki hindrit ligi jing ai jing mon ki ba ka sunjok kala pen ngau ka committee ampat yo jing tip ai halor jongki Kumta ban sotu khamba halor ka ni nakaliang usulong mil ula yo panyakran ba General Secretary ka Yaitali Tourist Owners and Drivers Association usamla balajit jerwa ubadairu udukhat ka AKMTTA ubala pentib bagi ba kham kong san na kini ka de ka jingdon kam kinongnya kali kamai ki ba nak jalla ban register ya di haki district council khnang bakin la ban bella kum kinongnya kali kamai na lor ban pendu no ki temporary permit na ka banta ki bus ki bana Assam Amar balai ngi dapat haduk mentaru ke Meghalaya kamdon rai ka motor vehicle act jong lojong ngihap ban boru bat ngihap sim ya ka motor vehicle act jong ka Assam te katu kabu e ka jing e palat bahaya ki driver jongi bat iki bakamai ne ki babu kali ru hapo state jongi te kumtahi ngiru ngi diman ni ka motor vehicle act amar balai hang ne pa motor vehicle act pat kin kenthop lang na du ki fine naduk ki e-challan ni ai baro kan long bat digitalize ma ki kwa ay kata hapo ka Meghalaya motor vehicle act nang tapat ni demand ro nakaliang jong sarkar bai kini driver ki banyak kali tourist na banyak kali lokal ro ki badai basa apo state Meghalaya ki dei ban register yala jong hapo ki ADC lada ki ADC hapo Garo Hills na Jaintia Hills ne hapo Meghalaya hapo Khasi Hills tikila ban register hapo ki ADC kini ki boper kanang ba kin la ban tray ban belah ni hapo state jongi kum ki drivers ma te nang tapan ni kwaru ya ka sarkar bakin cancel no ya kanika temporary permit ki baju ai kini ki bus line ki bakamai na po na hap shapo Assam ki bayat na po Poltan Bazar hadu Khanapara hadu Tezpur ye te ye gitu ru ngila kerpat mo ka transport department i director di assistant commissioner jong ka transport department but in cancel no ya kanika temporary permit bagi isu ya kini ki bus service na po Assam amar beli ladang ipet lada kawai ke bus kala bankit palat ya ka nripo nyau pongot temut ka arteli ki traveler ne lightly ki traveler kila ala bankit itu ki jok ki bre nang tapat ladang ipet ngidon ki bus sa kini ki bus sa ru kila ban ferry kini ki bawan jing akai ma kini ki bus sa ru kini yok kamai lang amar boleh ngindapet umdai tangki kaliret bawan kamai shani shapo Meghalaya jongi henry hadu ki bus na po Assami ero ki wan kamai shani te ya katahi ngi demand mena ngi pani ngi demand na i transport department ma i assistant commissioner ban pet ya kani ka bentah amar kani ka bentah ka kata bahaya ki ya kini ki agency but ikini ki tour operators but ki drivers ma te hakaba sau pat ngi ongru ba ka Meghalaya kala don lupai kani ka app kata ka Meghalaya tourism app te hakani ka app pala dang ipet kibun ki jingduna te kumtahi nakaliang jungir ngila kerpan bai kini ki hakani ka app ba de ban kuntup lang kini ki association na ki kertang ju kini ki drivers ki ba kamai tourist kanang ba yakiru kanong ka equal but ka plain level of field amar hang ne ngilap tang ki kali prime ki ba kamai nang ne na po kani ka app te kumtahi ngiru nakaliang jungi ngila ai kata ka suggestion ba yakini ki association baper ban kuntup lang ya ka kertang jung kiru hatu ka app kanang ba makiru kinyo ka kamai ban pai kita ki kali jungki ban lek kamai yakini ki permit bat yaki permit jungki non tribal ya kaniru ngila kerpat i tourism department yai assistant commissioner by inpage ba bat banya lang ba bat jongka EDC kanang ba kini ki non tribals ki numyo ban kamai ne ban lek pathar hani hapo jungi hapo Meghalaya jungi ka assurance na kaliang jung i assistant commissioner jung ka transport iong ba insapet ya kata lamar ba kani ka temporary permit teng kawan napo district level napo ka district DTO fi te ya kani inhapet tang bai ong ba kat bakloi in penduk pendam na ya kani ka temporary permit bam bangi bam dunaki eki batte ye kamet
Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.